Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kuri baik batiang jonga hang nungan shem kumapa langawat syae hatungan shem kumpa haka berthei Kaseng Hill State People Democratic Party Hspdp kalapan pau ya ka Thrang bahadian kisan Phosnem onyo I ba Nongmihkhmat uban Ïalam ya ka Jylla undai sana kari Khasi kumba uba hoping stone lengdo bam kwai hadwar ublei uong yeng halaka jongki kjan bat pen la ka rasong khnang baha ka wei kasngi kajat pen riu kanshai ya kani lapan pau ru da unong Ïalam barang bakdu kaseng Hspdp uba KP pangnyang habakren ha ka jingalang kan mau buram ka bahinyo jong ulit hoping stone lengdo ha ka arpun riu tarik ubenai nai luar arhajar apuar uba pangnyang ulakan turu yaki para seng san Hima sima kibadai ki seng riu lum seng trairi kibayeng ya ka jinglong kerpang jong ka jatan riu bat ka hok long trai banya trailang khnang ban karngiu sa shisin pan hadin san Phosnem ulakan turu ya ka sarkar MDA ka bamenta bakan burom ya kiriu krau ki balayakun nak banta ban penyo yala ka jong ka Jylla bat ula ongru ba ka sarkar ka dei ban lumthum bat ban pen ipat ba ya ka jingno senyang jong kiriu krau ki balalen ladi ban penyo yala ka jong ka Jylla ka bapura yui hang no umot jong kiriu krau ka Meghalaya ye manjur ne kata hang no ka state Meghalaya kan saliu manong kini kidai ki bapaniyo ya kini kashuki state minister chunga minister kanika shuki minister chunga semau pimut bagata ka state jong Meghalaya ka hatna peneng ngam ngai dia kata don palayale don bali sashitom don bali jangai don bali sanjur nagata kadaho Hspdp yong matong ke parti san pusau snem ngil sepi ke demre palat nriu pratam ke melege lapan mi an ngot ke MP palat nyobu an yang dor klem ka dur cuma itu ping om lagi ngasoya ha dia kata pat ngasusur balo ya u pila bandai henrei kuno pinra dai dei ha urang ba ke ke song raman pejuang baru bar la keren naga FKJP la keren Kidurang ba jini kila keren, bat nga keren hangan kasi banong ba, kadai, kahok banong yung kamot mai enpu. Lari ka state Meghalaya kam iday, nga kerpat ikajay menitos mo day. Lari kiway kimidey, ni kiseng mahalang diwan hangan ka platform bat ka party joni. Nimong kumong ba, Daniel kulong ba, ni mariron hangan ka lamau si. Kecil sekali bakodor jong bau ping bat kanung rin pola bu ka party na ka menta dori pagcay na rio I will fail to say that with strong heart mo ta ka dolu ka basilor ngadon tangar tali ban khot pada kumnungin ya ka state ka baning sikamat ya ngilom plepi ka jaiben rio ka bam kamau ka jaiben rio klem ka mati ulong suwa kalong kum ka di klem baita ba san Phosnem ka state akan tu ya ka sarkar to pen I hangi laha ka souvenir lani ha umot lo nganong biang na try si mistar suntu don deputy si mistar Ukraine hi laga Khasi I would like to urge the government of the day under the so-called umbrella of MDA to kindly salute or to kindly put in place in the public domain the footprint, the contribution of our great leaders who fought for the attainment of the Meghalaya statehood of Meghalaya. Today, the Hspdp party, we really feel the need and to meet the hours, not to forget, but to remember and ever remember that Bahoping is one of the tall leader, the stalwart of Meghalaya, fighting for Meghalaya statehood. Since 2014,
Our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.